Sejak itu aku ai ngo yu Blei bulan ai ngai pi sakoi par kemet man pulai ya keten ke jong berkomjur ngap yang siap hai pi hakor kom ka bakar pang wa pila pelut ya ka por ke jong pi mat sangap ya keten ke jong bai nak wei kemet sakoi pat hoi kini kemet ke bala lej ngina pulen do Daniel kelang banangkong para dok lenong ke pasau mat hakini kelang ke bala lej ngi i pang sem ne bukan izar mat menta kemet pat ngin pe wei pat sem utau de sem Belshazzar ke bangi ya i haul nong kabasan para syab ngin pulai yakni jingi thok khana ka bangin lap ho Daniel lang kabasan to ngin pedam khlieh ka jing duwai ku Blei jingi bah bang ku Blei shubun atra yakni kenta me mila ai ngi sen bangin pulai yak ten ka jong me para ka beginang pulai yakni Daniel lang kabasan to ai ba man se mu jong me nyalam yangi me pen shai man yangi atra but ai ro ki jing mut jing perkhat ka jingi ken kala lang ba ka ni ka jingi thok khana ba yakni barang apa teng Jesus Christ amen. Oh, yakin ni kemet kembali lagi kembang laong ngilap Blei dok nongkong dok bah sao jong kitab Daniel bat ngi i yosem ne bukan izar permata kemet bat ngi i yosem Belshazzar yosem atmai jong ke Babylon kacing kali kalong hato haden jong kacing lang sem un bukan izar hato Belshazzar balang sem kajubah Blei em balangi pej ha Jeremia kalong ke bahasan puar bat nongkong isem kelang ke baar pesan ngi i bahaden jang jingjap ke jong sem ne bukan ezar ukon jungu ulang sem baru ne bukan ezar usenchar hari Babylon kumba sapulais nem baru kon jungu baru usenchar kumba sis nem tam ai bar haden jong ka jingstad jong kon jong u lami da we pada usem utau dei upersan jong ne bukan ezar baru ne pada usenchar Babylon kumba lais nem ai bar haden jong jingstad ka jong u la sanchar pada ukon jong u baru kon jong u sanchar tang daki benai kadai tang driu dok kendai benai bar haden jong jingsanshar jong ukon jong u la sanchar dawe pada sem baru ni sem udai sem baru dei pa jong Belshazzar ku bangin pulai menta kamet nada pidon yang ke Bible ke jong pi pilawan pulai bat nga sha Daniel lang ke pesan bangin pulai lang ke banangkong hani ka ong ba Belshazzar sem ulat thau yak jing khawai bakrau yak Shyajar na ki rangba ke jong u baru di wine hakmat jong kita Shyajar ke Bible ka itu yang ibau ni sem Belshazzar ulat penlong ke jing khawai ha Babylon kat ba orang pelong yak jing khawai khot ru yak ki rangba lendok ke jong u baki ni dan mentalem ha kan ke jing yak khawai bat ke Bible ka itu yang baki la di wine ha kan ke jing khawai bat komta usem Belshazzar ulak khot ya ki beri ke jong u makin wanra ya kita ki kiu ki ba u Nebuchadnezzar ulak shim na Babylon na Jerusalem kumba anyang phosniew Shwa ya ki kiu ki ba Nebuchadnezzar ulak shim na ka temple ka jong Blei bat ka Bible ka yetho ingi hang ne ba ki di wain na ka ni ka kiu ka jong Blei ki kiu ki ba ki beri ke jong Blei ha Jerusalem ki penan kam banyaro yu Blei ki kiu ki beri ke jong Blei ki penan kam ha ki por ke baki ai ke jingiro sho Blei ha ka por baki kwa ban pensjam ha yu Blei bat hang ni ngi iba unius em Belshazzar u shim yakine bandi pen bu ai o bat ki beri ke jong u bat ide man kun ma ko wei wa us em Belshazzar de us em baar bat us em banangkong jang ka Bible hang ne ka dei pa jong u bat ka Bible ka itu ingi ba ukpa jong u umdan hak hima Babylon ulet jing lai kumba shphosniew baru ai kiti ya ke Babylon hak ti jong kon jong u Belshazzar bat kat pagi dang don ya kan ke jing khawai langi pulai ya kan ke long ka pesan long ka pesan dekat ka pesan ka Bible ka ingi ba hakatahi ka por kilami pau ke sempria briu bakila tho mar persya ka ding penjing syarak halor ka astar ka kendro ka yingus em baru sem mulia iya kata ke bentang ke keti kepala tho anda kumta ke khmat us em kalak kalabak bat ke jing perkhat ke jong u kila pen khuslai u bat ki mat ke sengkai jong u kila khi bat ki Khasi jong u kila itengkho hang ni iba kat baki dang don ya kata ke jing khawai kat baki dang pedan kam ya ki khiu ke jong u Blei ban di ya kata ke jing di pen bu ai ha kata ke jing khawai iba ha kata ke jong por ke Bible ka itu yangi balat don ke simpria kti batho hakan ro jong ka ying jong usem bat
hadin ba us em ulu ya kata ka jingtho us em ka bible ka itho ingi ma ki dur khmat ka chung u ki la pher bat ka do no chung u ka dap ka ding khuslai bat ka jat ka chung u la khi bat khasi ka jong u ki le tang kho bat ka ka ba us em ule ka dai ukhat ye ki restart ka jong u ka badan hima babylon ukhat ye ki badu ong ye ki ye tho ka ka jingmut jong kan ni ka jingtho bat ye tho ru ya ka jingmut ka jong ka hakan jingtho bat ngi iba ka bible ka itho ngi ba dan ba la ban pule ya kata ka jingtho bat dan ru ba la ban pen ban bata ya kata ka jingtho ka ba u ya ha kata kan ra bat ngi iba la wan ka kasem andal awan kasem kala ong yusem hakal lang ka ba phra ka ong ba hangning ya iba kila rung kriustat anda kumta kilawan rong barok geriustat ki jongus em henry kim la ban pule ya kata ka jingtho lamni ban pentip house em ya ka jingbatai anda kumta us em belshazar ula khuslai shikadai e bar khmat ka jong u kala bak bat kirang ba jong u kila sniu longo bat ngan pule hangne ba kas em ka ong hangne ha dakhat ka bakhat wei don ubri ha ka hima ka jong me ha badan ka mynsiem jong kita ki Blei bakhoj bat haki agisngi ukpa jong me ya ka jingshai bat ka jingsyampang bat ya ka jingstad kum ka jingstad ki Blei la syam hau baru nebukhan azarus em ukpa jong me uta us em ukpa jong me ken ula penlong rangba ayu halor ke riustad kinong kren bertong ki khaladi bat kinong kren Shwa hangning ye iba kas em ka wan bat kal ong don uwei hak Babylon Blei ubri ubadan ya ka mynsiem ka jong Blei ubri unemi khan azar ula penlong ya riustad ani ubah jong ke riustad hari Babylon tingumta ye iba us em Belshazzar ula karpat iki nong tre jong uban khot ya Daniel pat kumta Daniel ula wan rung sha kata ka kamra bala don kata ka jingtho bat hang tangi iba us em ula ong ya Daniel hu ong hagar khot ka ba khat sao u ong ba ngalia asnyau syapang jong me ba ka mynsiem jong kita ki Blei ka don hame bat bala syam hame ka jingshar bat ka jingsyampang bat ka jingstad ba bha tam e ngi ba ndau us em ula khot us em Belshazzar ula khot yo Daniel ba ula ong u ni kinte ula ong u kini kinten ba ngalia asnyau ba ka mynsiem ka jong Blei ka don hame bat mi don ya kata ka jingshai bat mi don ya kata ka jingsyampang bat ka jingstad bat ka jingstad ka ba bha tam e hai ning yo iya kata ban aku aru ban perken mai pi ba Jeremiah ulai tho lupa ba haden nyau phsnem kinong Israel lane ki Babylon kinong Israel kin don ha Babylon barang ni haden nyau phsnem yo i ya ka ne ka jingjia namar ladangi pe ya ka Babel langi pule ya ka Babel ngi iba u Daniel bat ki paralok ke jong u Nebukhan Ezar ora ki nari jong ki na Juda sha Babylon ki dan tang kumba khan ri khan yasnam karta but us em Nebukhan Ezar usan char Babylon kumba sa phulai snam tagamut dangi plus lang kita artli khan yasnam jong Daniel khan runi khan yasnam jong Daniel but sa phulai snam jong jingsanchar jong Nebukhan Ezar kala don kumba kin don kumba san peus nam tam san peus nam tam but haden hangta ha jingsanchar jong khon jong Nebukhan Ezar ki persang ka jong ubat ke weipat ki ginang sanchar kit kadon kumba Daniel hakane ka por udon kumba pra peus nem tam pra penri pra penyas nem karta baru Daniel hakane ka por long ubri ubalat teman baru em Belshazzar ula dan tang kumba lai peus nem tam bat ngi i yo Daniel ka jingjai nek ka chung ha Blei ngi iba udon hari ka jong u ha Juda tang kumba dagi khat snem khan ri khan nyas nem bat hang ni ha Babylon ha pedang jong ki bri ki ba mani Blei theo u Daniel la don da ki san peon peus nem hapoh Babylon nyau peus nem tegum tangi i ka jingjai ne ka jong u Daniel but wala da usa hadu kata nem hari Babylon henry pen ban us em bat ki bri ki jong us em kidang yo i ta ka mynsiem ka jong Blei ha u kidang yo i ya kata ka jingstad ka jong u kidang yo i ka jingsampang ka jong u ka pa Blei ula ai ha u kwa pindon kata ka jinglong ha ka jingim ka jong pi bat ka jonga ban long kum Daniel ban yai ne ha ka jingstad ka ba Blei ula ai ngi bat hangning ya iba Shwa ban Shwa ba Daniel unya tho ya kata ka jingtho akan ro Daniel upen kan mau Shwa
ya ka jinglong jong usem Nebuchadnezzar ladang pulai hang ne kalnak gadakhat ka bakat prau ong ami usem Blei ubaklan tam ula ai hau Nebuchadnezzar ukpa jong me yak hima bad yak jingkrau bad yak buram bad yak jing don buram ini iba pun kan mau ya Belshazzar yak ka ba Blei ula la usem Nebuchadnezzar ula ai yak hima ula ai ka buram bad usem Nebuchadnezzar long usem uba don buram isya hak to ko por long usem ubaklan bad nge i hak lunang ka ba ar pheu gadakhat ka ba ar pheu ini iba henry haba ka dok nur ka jong kala siau meng bad ka mynsiem ka jong kala hadu ba ule sarong la penhir ya naka ket sem ka jong nge iba Daniel pen kan mau Yosem Belshazzar ong ba Nebuchadnezzar Blei ula kerkhu de ka jingkerkhu ka bangim la ban batai ula ai ko buram bad yak hima bad nge iba haden ba ka dok nur ka jong kasnyau meng haden ba usnyau sarong ialade ba udon kat kata ka hima bad ka bor nge iba Blei ula simno ya kata ka ket sem ka jong bad nge i hak dekat ka ba ar bawai bad la be ya naka khon ben riu bad la penlong ya ka dok nur ka jong kum kimrat bad ka jaka syong jong kala long ryngkat bad ikada khlau la pen bam phlang ya kum gimasi bad ka met ka jong kala je da ka jer beneng tat anda ula tip ba Blei uba khlieh tam jingsynshar hakima kibriu bad ba ubo halor jangka ya uba umman hi iba da ka jingsyaw meng bad ka jingsarong jong usem Nebuchadnezzar Daniel ya tho Belshazzar ba da ka jingsyaw meng ka jong la penjanjar tat anda ulos nyo tho badan Blei ba khlieh tam uba bad nge iba ka pakut jong ka jingi tho khana jong Nebuchadnezzar ka babel ka pen kumba Nebuchadnezzar ul sedang ban Blei kumba Nebuchadnezzar sedang ban kelah takrau Daniel pen kan mau Yosem Belshazzar chpang ka jinglong ka jong Daniel men Shwa ulong ubriu pasarong bad haden ulong ubriu ubala xiao tho bad ubriu ubala kelah tekumta usem Daniel yai peteng ban ong Yosem ba hanremi usem Belshazzar wala da metip ya kini ke jinglong ke jong usem wala da metip ba uni usem ula xiao tho haden ba Blei uba ayu ya kikima henry mame wala da metip ya kini men penjam ya lede ni men pendam ya ka nur ka jong mi khmat ka jong Blei takada Blei ula ai me kini ke jing tho hakan ro ikata ke jing tho ngin ya i ha kalong ka ba arusan ka ba bel ka ongkom ne tekane kalong kata ke jing tho bala tho mene tekel upharsin par Daniel ubata ha ka dekat ka ba ar pun riu ong kane kalong ka jing batai jong kane mene ka mud Blei ula khen ya ka hima ka jong me bar ula penwai yaka tekel ka mud ula theu ya me ya gitara jur bala syam ba me duna ka ba ar prapat ka peres ka mud la pen benta ya hima jong me bala IT yaka hakimit bad ha ki Persia ni iba ka jingmut jong kata ka jing tho akan ra ba Blei skato ula pe ka jing la ka jong usem Belshazzar uyo i ba ya kita ki khiu ka ba ki bri ka jong Blei ki pran kam ban ya ro ya Blei pan ban hang ne usem sim ya ki ban penan kam ki ka jing di pen pu ai bar kom joru ka Bible ka i tho ngi ba ban ya ro ya ki Blei ki jong ya ki Blei thau ki jong ka Babylon tekum ta hang ne ngi i ka jing kut no jang kari Babylon jak hima Babylon par Blei ula tho de jing tho kan ro ba yakane ki hima on iano shah kimit bat Persia tekum ta Belshazzar ula dap de jing khuslai bat ula dap de jing khuslai bat ka Bible ka tho ing ha khot ka ba ha kalong ha khot ka ba lai pheu ong ha ka tahi ka met la peniyap ya Belshazzar usem bat Darius unong mit ula yo ya ka hima bad ula long kumba Henry peu ars nem karta i hakajo ka met hakata ka met ya usem la sha penyap bad ya kihima ka jong la sha simna da ko pat da ki mit bad Persia ke ku bor ka ba Blei kwa mai tho engai pi hakani ka met hoi hak jing im ka jonga ka jong pi nimla ban long kum Daniel Henry ka jing kan ti ka jonga ka jong pi hang ne ka dei tungin long kum Daniel
ko aban pen kan ma biang pi Daniel udon tang khan riu snem khan nyeu snem hapoh ka ri ka jong u ha ka ri ka ba kibri ka jong u Blei ki dan ha ka ba un yo snew ya ka jing itho khanash phang u Blei ndrei udon kumba ndri phos nam tam e nye phos nem hapoh ri Babylon ka ba u ka jing hikai jong ka Blei thau ka jong Babylon uli asnew man la ka singi ka jing im ka jong u henrei kata kam la ban pen khen ka jing ka jong u uyai ngej ha u Blei hado ba kut jong ka jing im ka jong u tungin long kum u Daniel hoj ya le se angila pole ya ka Bible man ka por ngili asnew ya ki khubor ka jong u Blei henrei nga wat phi kum ki samla nei kum ki biri ka jong u Blei langi mi se ka perthai ki jing riam ka jong ka perthai ki pen be yangi ki jing le ka jong ka perthai ki pen be yangi tungin kan ma ban long kum u Daniel baru ngim dei ban long kum Belshazzar man snew meng ha ka donut ka jongi henrei ngidei ban pen kan mau kum ba u Daniel pen kan mau ya u Belshazzar ya ka jing long ka jong u Nebukadnezar ba ula kala baru snew tho ya ka jing le ka jong Blei ha u ba u Blei don u Blei ba khlieh tam tongin long kum ne namar ngila pet ya ka Bible ka don bon ki jing tho khana ba ai ki jing sneng ka ba menta wat aba u Blei wat long ipi ki jok ki kenten wala dami tip ya kene ki jingjia ki bala jia ha ka Bible ki jingjia ka ba man Shwa henrei mir pen ka donot ka jong pi tu ai ba ngin pen jam ya ka donot ka jongi namar ngila i ki jingjia ki bala jia ha ki sngi ki bala lej ngila i ba ka ba jingjia ha ka Bible kumba u Belshazzar ya i ka ba jingjia ha ka jinglong ka jong usem Nebukadnezar henrei nga bat phi hakane ka kenta ngide ban penjam ya ka donot ka jongi hakane ki sngi ki bang im ha ki sngi pa khado ngide ban penjam ya ka donot ka jongi pan ai ka jing im ka jongi so Blei khnang ba u Blei unam ong yangi kumba u tho hakan ro ba ngala pe ya ka jing im ka jong me bat ngala i ka ba me meduna kan simno ya ka jing im ka jong me ba mem posh ka hima ka bangala pan khra ya me ne bangala pan khra phi to ai ba u Blei un pe yangi man la ka sngi baru ong ba hoj pi im ka jing im ka babha bat dei ka ba kum ka parthai ka im dei kum ba ka Babylon ka im dei im kum ba u Daniel im to ai ba u Blei kun khui me nang ba ka ni ka jing itho khana ka palang kan amen.